Pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel. Ha kane ka video ngin ïa peit ki 10 ngut ki rangïalehkai kiba ïa thep gol lane kita ki top scorer ha kane ka English Premier League 2025-2026 mynta ka samoi. Bad u player ba wan ha ka kyrdan kaba 10 na pdeng ki rangïalehkai kiba ïa thep gol ha kane ka English Premier League mynta ka samoi u dei u Junior Kroupi. Bad u dei ruh u rangïalehkai na ka ri France. Bad ha kane ka English Premier League u ïalehkai na ka club Bournemouth. Bad na ka jinglah ka jong u ban lehkai bha ha kane ka English Premier League 2025-2026 ba u lah ban thep 13 gol na ki 33 tylli ki jinglehkai. Player uba wan ha ka kyrdan kaba khyndai na pdeng ki rangïalehkai kiba ïa thep gol ha kane ka English Premier League u dei u Danny Welbeck. Bad u dei ruh u rangïalehkai na ka ri England. U Danny Welbeck ha kane ka English Premier League mynta ka samoi 2025-2026 u ïalehkai na ka club Brighton. Bad na ka jinglah ka jong u ban lehkai bha na ka club Brighton ba u la lah ban thep 13 gol na ki 37 tylli ki jinglehkai ba u ïoh mih madan ha kane ka English Premier League. Player uba wan ha ka kyrdan kaba phra na pdeng ki rangïalehkai kiba thep gol ha kane ka English Premier League u dei u Viktor Gyökeres. U Viktor Gyökeres u dei u rangïalehkai ba ksai na ka ri Sweden. Bad ha kane ka English Premier League u ïalehkai na ka club Arsenal. Ka jinglah ka jong u ban lehkai bha ha kane ka English Premier League ba u la lah ban thep 14 gol na ki 36 tylli ki jinglehkai ba u ïoh mih madan. Player uba wan ha ka kyrdan kaba hynñiew u dei u Dominic Calvert-Lewin. Dominic Calvert-Lewin u dei u rangïalehkai na ka ri England. Bad ha kane ka English Premier League u ïalehkai na ka club Leeds United. Na ka jinglah ka jong u ban lehkai bha na ka Leeds United ba u la lah ban thep 14 gol na ki 35 tylli ki jinglehkai ba u ïoh mih madan. U player uba wan ha ka kyrdan kaba hynriew u dei u Morgan Gibbs-White. U Morgan u dei u rangïalehkai na ka ri England. Ha kane ka English Premier League u ïalehkai na ka club Nottingham Forest. Na ka jinglah ka jong u ban lehkai bha na ka Nottingham Forest ha kane ka English Premier League ba u la lah ban thep 15 gol na ki 37 tylli ki jinglehkai ba u la ïoh mih madan ha kane ka English Premier League. Player uba wan ha ka kyrdan kaba san na pdeng ki rangïalehkai kiba thep gol ha kane ka English Premier League 2025-2026 u dei u João Pedro. U João Pedro u dei u rangïalehkai na ka ri Brazil. Bad ha kane ka English Premier League 2025-2026 u ïalehkai na ka club Chelsea. Ha kane ka English Premier League 2025-2026 u João Pedro u la lah ban thep 15 gol na ki 35 tylli ki jinglehkai ba u ïoh mih madan na ka club Chelsea. Wat la ka jinglah ka jong u ban lehkai bha ha kane ka English Premier League, hynrei u khlem shah khot ban mih madan na ka ri Brazil na ka bynta kane ka World Cup mynta u snem. U player uba wan ha ka kyrdan kaba saw na pdeng ki rangïalehkai kiba thep gol ha kane ka English Premier League u dei u Ollie Watkins. U Ollie Watkins u dei u rangïalehkai na ka ri England. Ha kane ka English Premier League 2025-2026 u ïalehkai na ka club Aston Villa. Na ka jinglah ka jong u ban lehkai bha ha kane ka English Premier League 2025-2026 ba u la lah ban thep 16 gol na ki 37 tylli ki jinglehkai ba u ïoh mih madan na ka Aston Villa. U player uba wan ha ka kyrdan kaba lai na pdeng ki rangïalehkai kiba ïoh thep gol ha kane ka English Premier League u dei u Antoine Semenyo. U Antoine Semenyo u dei u rangïalehkai na ka ri England. Bad ha kane ka English Premier League u ïalehkai na ka club Manchester City. Ha kane ka English Premier League 2025-2026 u Antoine Semenyo u la lah ban thep 17 gol na ki 37 tylli ki jinglehkai ba u ïoh mih madan. Player uba wan ha ka kyrdan kaba ar u dei u Igor Thiago. U Igor Thiago u dei u rangïalehkai na ka ri Brazil. Bad ha kane ka English Premier League u ïalehkai na ka club Brentford. Ha kane ka English Premier League 2025-2026 u Igor Thiago u la lah ban thep 22 gol na ki 38 tylli ki jinglehkai na ka club Brentford. U player uba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong na pdeng ki rangïalehkai kiba ïoh thep gol ha kane ka English Premier League 2025-2026 u dei u Erling Haaland. U Erling Haaland u dei u rangïalehkai ba kynsai na ka ri Norway bad kumjuh ruh na ka Manchester City. Ha kane ka English Premier League 2025-2026 u Erling Haaland u la lah ban thep 27 gol na ki 35 tylli ki jinglehkai ba u ïoh mih madan na ka Manchester City. Kaba la pynlong ïa u Erling Haaland ban kylla long uta u player uba bun gol ha kane ka English Premier League 2025-2026 mynta ka samoi. Sngewbha ba phin ïa share, like bad subscribe.